Ngu inong yalam jangi bayai kensengalan man kasni man kemit man kapor badon hati tidak ini. Dan semua ipiku mu emeli baket babak nang ranta jangi kiduk kisuk jarang li kujuki ngalarwa ngaperkan bangandung krensu. Kamdai kebasuk bangkit ya kirang li kujuki kejing jenjar jong ke imlang salang hakane ke ketensi barok kawe. Dan semua ipi MLA BI kene ban sim me kene ka kam dei ke besuk bat ngasau komen sikat dei badai jonga mata kasni om dei jonga kongres dei jonga ubat stam ban lei wat ya ki paliu hatrai jong ka banyo bandi pa iba babun dei dak sulap bat kam dei dak ka bor ko bai su ai ki we ki kenat ban ya khang dam hang tu Henry mai lewat ya ketelong jong ka bon la ban samar kendiat sekiwe pat yang iwe piwe ban yo bandi marmar kendiat mar siklat ka kadai ka ba pilis udor hakal jing im ki jong pi ka jong ka jing im gane menne la ay ka sek ka jong jing im na ka banta jong ya ka bangin ya lum ya lang kensel ban pendap ya kata kisah Henry ngilalai ku besibun pi MLA ini ngalong kumipi kumukun jonga ngalalong kebalano karta kublay kun sibun kikama bhajong pi kene pertoman kasina kabantajong pi ombangin kersantang menta henrei haka jing im jong pi nginai don barabor katot pi balong utrai jong kajaka badai utrai jong ka imlang salang badai ukun ukpi jongi badai ujai ukenja jongi nisnya bakane ka jing kemen kadap na kabantajong une umau hati ke pensi bayo LA utrai sinong boy semite basas ubada boy dei banasor ne na war ne na jaitia ude ubri ula jong jongi ude ukun ukti jongi nasnya ban aingu ya ublei na kabanta jong pi opi dei ukun jong kariboy ukun jong kariboy borok kawe baya la ban penia ikini kikam kibakya giban sakri na banta ka upayba na banta ka imlang salang na banta ka ni ka kotun si barok away kataro kotun si mawati kadai ke bayar kamdai ke barit kibakya ba badon ki dong ki snat ki snong ki barit ki barya ki siliang ki kiwa kamdai ke basuk ban berkat na banta jong pi kublai si bun pune kane ka kam babaha jong pi ngasnya man aingu isikade na banta jong pi to ublai ke jusuk Unyoy don barobor kat bat pi sarai pi ngala thoy ngala ka fus ka to jirwai ublei ka jinsuk MLA unyoy don rekat lembat pi ha ka jingyai lanti jong pi man la kasni unyoy don rekat bat pi ublei ulati tepang yapi namawati constituency Yeah.